khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia ha ka jaka pynïeng kali jong ka kad Liengsuiñ ha Umroi, kaba la jia ha ka 28 tarik jong u bnai Naitung 2024, ka la don ka jingïashoh ïadat hapdeng ki ar kynhun ki khynnah samla kiba dei na ka shnong Ïew Umroi bad kiba na ka shnong Umeit. Katkum ka khubor kaba la ïoh lum na u Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi District, u Jagpal Singh Dhanoa, ha ka sngi Palei jong ka taïew u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ka Khapmara PIC ha katei ka sngi ki la leit marmar sha katei ka jaka ba don kata ka jingïashoh ïadat hapdeng jong kitei ki khynnah samla, hynrei kim shym la lap shuh. Uwei na kitei ki samla uba don bynta ha katei ka jingïashoh ïadat ha katei ka jaka, ïa uba la tip kyrteng kum u Khrawboklang Sten, 28 snem ka rta, uba na ka shnong Umroi Nongrah, u la pynkut noh ïa la ka jingim da kaba sdien phasi hapoh ka kamra jong u ha ka step phyrngap jong ka 29 tarik u Naitung 2024. La ïathuh ruh ba ïa ka met jong utei u samla la lap hi da ka kmie jong u, ka Kong Dai Gracia Sten, ha ka por kumba saw shiteng mynstep. Bad hadien ka jingwan poi jong ki pulit, ïa ka met jong une u samla la dep ban pynhiar shapoh da kiba ha ïing ha sem. Ha ka jingkhmih ïa ka met jong utei u samla, ki bor pulit ki la pyntip ba la lap tang ïa ki dak mong jong u tyllai phasi na ryndang. Wat lada na ka liang ki bor pulit ki la ai jingmut bad pyntip halor ki jingmyntoi ban leh ïa ka post mortem, hynrei na ka liang kiba ha ïing ha sem kim don ka jingsuba sniew, kumta ki la kyrpad ban pyllait noh ïa kane ka bynta kaba la pdiang ruh da u Magistrate.